Kumno paralog baro, saya sisen par ngapriang sobhaya phi syakani ke channel jonga khasi tarka. Taman tasngi ni shet no uni jynbam u babang bha ngashim uni u kubi ngashu slice kumne. Pe uni ngalade ple tambalong u jrong te uni u sla kubi bangai la krut kum tu nei tengi ya le dakani ka klat balong nep kumne kasi don da kawai ka klat ru ka balong kumne nei kani ka shuntur kumne nai le dakani ka wai ka balong nep sapet mo kumno ngin ya le ngin dele kumne am long kanum rit palat rangi kwa ban long rom tu te saber kamlo bad u Sohmarit mo sa ay uni vinegar shishamait ay bad ka soya sauce shishamait uni ude u food color ay tang khandiat mo kani pade kade ka Rynsun ka pa ngalashu dung ai uni corn flour sai uni Schezwan chutney arshamait uni corn flour runga ai arshamait sama milai shwa kumne had bakan da la long bha de ben le be da ka khti mo bakan khle bha da le da ka shamait kanum khle bha ra kani kala long dengan sa ai su Moida ar shamait bahe sa khle bha ye kani ru dewan khle be da ka khti mo kani ngala persyang shwa ka Umphniang kala abyang kamde bakan kulit palat mo ne pejak palat ka deban long medium nga shudrap be da ka khti kumne hi tamar deban drop jai mde ban yunalor ai jai pe kumne te kanum sir ka tu ka Umphniang ru paj phi em ka I suki kamde ba ngapin he da phi le kumne am kan I bhana ru na po da phi pen he pade kan shu ing nalor shapo pade kadang long im kam I ra yau neu jynbam am kishi ong Manchurian kani kala long sai shet mo perlok ni ngala mad am ubes bha Kuble shibun ba philai pe ye kani ka video sngo bha like subscribe but share